Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngitip bangi rakhe ya kasngi buram jong ka jingkeladur jong utrai Jesus. Kumbang yos ngeu naga gospel u Jesus u yalam ya kilaingut ki apostol ki jungu Petrus u Jacob bad u Yohanes hajrong ulum. Bad hapeding jongki hakmat jongki u keladur. Habang ipej ya ka history jong kabalang jungi. Bad kamtame habang ipej ya ka jingim jong u Jisu ni yo ishai kedar ba u Jisu u don man kapor hajrong jong ulum. Bad ulum udai kadak kashin ka jingdon jong ublay ha ka jingim jong Jisu bat kaya thu hanga pada piru ka jingdon jong ublay hajrong ulum. Den mata kadau ngiyo i bau Jisu usdang ya ka kamyalap ka jong u da ka bakiu hajrong ulum penleit por banduai. Nang tang yo i u Jisu ule shibon ki kamyalap ki jong u hajrong lum. Uya labe ki paiba ukrani ki paiba uhikaya ki paiba da ka bakiu hajrong ulum. But hajrong ulum ngi i bo Jisu le shibon ki kampala. Menin ngedang yosnyo u Jisu psa ya gitu ki san hajar ngut da ka ba le kampala hajrong jong ulum. Upen kot ya ki bepang ka basutom hajrong jong ulum. But ngi i haswa ba unsha ya ki jing sha shitom ha ka jing im ka jong u sashisin u Jisu ukiu hajrong ulum. Banduai. But ngiyoi u Jisu upen kot ya kajing im kajungu da kaba kiu hajrong ulum Kalbari. Upaya ka jong kajing im hajrong ulum Kalbari na kabanta kajunga kajungpi. But kumang yos ngaw matakas ngiru kumju u Jisu ukiu hajrong ulum rengkat bat kesenran kajungu hakmat jungki u keladur. Kaya kaba ngakwa ban shim nakane ka gospel ba matakas ngi kerpang nakane ka sngi boram ka bangirakhe matakas ngi ka jingkeladur jong Jisu ko hanmen ko para u Jisu habau kiu hajrong ulum rengkat bat kisenran jong u Petrus Jacob bar Yohanes habau poi hajrong ulum u penleit por banduai kat bau dang duai u penkelai kadur ka jong u ne ngio iba kadur jong Jisu ka kelak. Om day haswa bau duai, om day hadin bau duai, u Jisu u keladur. Hanrei hapedeng jong ka jing duai, hajrong ulum, u Jisu u keladur. Kanai kadai ka jing hikai ka ba ngakwa ban shim haladi, bat ban khod ya phir kumju ban shim ya kanai ka jing hikai. Ngi keladur, ngila ban kelai ka dur ka junga ka jung pi, ngila ban pan kelai ka jing im ka junga ka jung pi. Ngilaban penkelaya ka jinglong ka junga ka jungpi kat ba pilong kat ba pidon kat ba pm ko hanmen ko para tang ha ka jingdon jong ublay tang ha ka jingdon jong ublay bat hapdeng jong ka jingduai ka junga ka jungpi ngila ban penkeladur yalade ban penkela ya ka jingpang jungpi sa ka jingkoi ka jingkia tang ha ka jingdon jong ublay ha ka jingem bat tang hapdeng jong ka jingduai Ngilaban penkela ya ka jinglong pop ka jinglong barunar ka junga ka jungpi tang ha ka jingdon jong ublay tang hapdeng jong ka jingduai Ngilaban kela na ka jingim barem jong isa ka jingim ka batmai tang ha ka jingdon jong ublay bad ha pedeng jong ka jingduai kanai ka bau Jisu uhikai shai yang abadepi lengba ka jingkiu jong u hajrong ulum bad uduai bat ukela kadur den mata kadau kanai kadai ka jing hikai ka banengkong ka ba ngi ngakwa ban khot ban weri pi ko hanmen ko para ban shim ha kanai ka sngi ka bekerpang token ngiru ngin persang man kapor ban don ha kata ka jing don jong ublay ngidai ban naiti yala de ha ublay ngidai ban don rengkat badu ngite ba ublay don rengkat ban ngi hanrei ngidai ban IT la de ha kata ka jing don jong ublay But habang idon hakata ka jing don jong blay haka jing em ka jing aga jong pi ngidei ban teng ya kata ka jing duai jungi kenang bangin yo mat ya kata ka jing keladur
jong ka jinglong ba sneu jong ka jinglong ba rim jong ka jinglong ba pop jong aba jong pi bangin keladur na kata sya ka jingkoi ka jingkhia na kata ka jingpang ka jingstom na ka jing ka jing jar jong e sakwe pat ka bangaku aban sim ka jing keladur ka bau jisu u ai hanga ba dai pi ka dai ha ka Eucharist ba khoi ha ka Eucharist ba khoi ngetep ha bau lingdo u sim yok pu bat kawan u duai kita ka jing duai pen kentang u jisu u pen kelai ladi na ukpu sya kamet jung u kawan sya kasnam ga jung u kanai kadai ka banta ka bahar ka ba manga mapi ngidai ban sim sachisin ko hanmen ko para ngila ban pen kelai ladi ban ngila ban sim ba manga mapi ru ngila ban pen kelai ladi ha ka Eucharist ba khoi ka ba mod ba manga mapi habang iwan ha ka Eucharist ba khoi ngidai ban pen kan mau ye kanai u jisu kala sya ya kupu bat kawan sa kamet bat kasnam ga jungu klempep upan kala yang abade piro upan keladur yang abade piro uwan ra kata ka buram jongo blai ka badan ha ka danot ha ka men sem ga jungi ka ba ma uhi ulai ha ka sngi ka ba ula thau yang abade pi ha ka Eucharist ko hanmen ko para ngiyo i ya kata ka jingkela dor ka ba har ka ba Jisu uhi kai ka jingkla dur ka balai ka bangaku aban sim ha ka ne ka sngi bat ban khot ban weri pi ban persang ban le lane ban im ko hanmen ko para dei hajrong ulum Kalbari ngi yo i ka jing im blai jong Jisu wala da u Jisu ulong u blai ula ban light na ka to ka jing sha yap thadrong halor ga dingna Henry uong em kamon jong blai yang aban kela sya kata ka jing im ka bakarpang sya kata ka jing im ka batmai dei tangkane hi kalat dei tangkane hi ka banta u Jisu syayab habau syayab u pen keladur yang abadia pi hoi nokong na sabu keladur ya ladi u keladur akan okurkom wala dau yap ru hakata ka jing yap jung halum Kalbari u yo biang ya kata ka jing im ka bapura ka jing im ka jo ka jing im ka bauladan kata ka jing long blai ka jung ka burom blai jung ka pau ha drong kading pna halum Kalbari den mata kadau ko hanmen ko para ngamat piro lada ngi kit ngi ba kading pna ga jungi lada mangi ngi sha ga jing sha stom kumbau Jisu sha lada manga ma pingi yap halor ga dipna kumbau Jisu yap ngin sa yo ya kata ka jing keladur sachisin ngong na ka jing imbarim sha ka jing em ga batmai na ka jing em jong ga ne ka perthai sha ka jing em bom jukut ka manga ma pi ngi khme lenti den mata kadau ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi ka bakarpang ka ba ngi rakhe ya ka sngi borom jong ka jing keladur jong Jisu ngi dei ban sngutu shai u Jisu u blai trai kan rajungi kwa ken yangi ba mangingin sha yap ha kata ka jinglong barim ha ka jinglong ba pop jungi nado ka sngi ka bala thau yangi u ai yangi kata ka jinglong khoj kata ka borom blai kaladan rengkat ban ngabat pi hanrei lang ba ki pop ki sang ge jungi lang ba ke jing im basneu junga jung pi lang ba ke jing lengkar ke junga ge jung pi ngi pan yap no ne ngi pan du no ya kata ka jinglong blai ka ba ula ai yangi hanrei u khot ken yangi man ka por ko hanmen ko para bangin keladur ko ba mau ula pan i ha kane ke sngi den mata kadau ko hanmen ko para kebening kong sachisen ngala ngaku ban pan kan mau biang yangi iwe pa iwe ngila ban keladur nengkong na syabe ha ka jing don jong blai ha ka jing em ka jungi ka baar rengkat ka jing don jong blai ha ka jing em ka jungi ka dei ba ngi dei ban yai duai namar hapdeng jong ka jing duai junga ba jung pi ngila ban yo mat ya kata ka jing kla ha ka jing em ka jungi ka baar ka dei ha ka Eucharist bukhoi habang iwan ha ka Eucharist bukhoi to ken ngin sim ya kana ka jing hikai ka jung kumbau Jisu ukla na ukpubat kawain sa kamet bat kasnam ga jungu ngiru ngin sayobor ban kela yalade kabalai pat hajrong ulum Kalbari ha kading pna dak bang ngikit ngiba ya kading pna ga jungi bat ngisa yap ha kading pna ka junga ga jung pi hikum jo de mata gadau token ha kana gisngi nginduai ban nginai ti lade hau Jisu jarjar sipor khabrib ki khamar ga jung pi pan ga bor no Jisu pan ga jungi rap ga no Jisu pan ka jeng kesan nau Jisu kumbama u
ulala ban keladur hagajing don jong blay hagajing duwai ngiru klempep ngila ban keladur kumamu udon kata kebor ban pan kela yukpu berkawan udon kebor ban pan kela yang abade piru syakajing em batamai kumamu laban pan kela ya kata gajing sya syutom gajing sya laben gajing dak bayap halor gading pna ngiru klempep yung sala ban yap hagading pna gajungi hagita kipop kisang gajungi bangin yo ya kata gajing keladur sya gajing em kabatamai sya gajing em bom jukut en yoro ya Jesus Christ junam la junam amen.